Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kira Paidbah bersama masa kaput jong Meghalaya bat ke Bangladesh. Lelap iki Thuk ki bala Buhrieh Khlaw, Shuwa bende ki sha Bangladesh. Kakum gajinga Thuk ki Buhrieh ki balap ki la ong bagi ki Thuk ki bashutu na ki benta jong jela bat la wanra ki sha kaput bende sha Bangladesh. Kira Paidbah ki bamshim kwa ban pen pau kerteng ki la pha ingi ki dor ki ba ki la yoshon ki Thuk ki badan Khlaw ya ka bagi nong tu ki la wengno ki number plate jong ki bat kala pharu ki video jong ini Thuk ki bikin top ya R15 bar ke bulat. Kriya thu hangi baki dor baki video ki degi bla ring arta yo min Shuwa bat kila ong bala Buhrieh ikini ki Thuk hakowe ka Khlaw ka badan hajan ka shnong Riew haga than pin orsla bala pinkit pat sa Bangladesh na ki benta Khlaw ki badan marjan bat ka hat thamai ka bahap hapo ka right nong shken haga than pin orsla. Kila pharu ka dor jong ki Riew ki bla kinno baki degi nong tu Thuk ki bishirkai ki badan ka than pin orsla. Kini gede dor baki video jungi Thuk ki bala Buhrieh Khlaw. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi Paidbah nong bam nong di bat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar Riew link ba ka section lai phoi iwei Kamde ka ba pinyo ka license pila ba na apply ka online link ba ka website foscus.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jong pi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot ka khya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India.